Baroh kawei ka pyrthei ka tip ïa ka jingtbit ïalehkai jong u Cristiano Ronaldo bad ïa ka nam ka burom ka jong u. Une u khun ïalehkai jong ka Portugal uba la mihkhmat na ki klub kiba pawnam kum ka Manchester United, Real Madrid bad Juventus bad mynta na ka klub Al Nassr Saudi Arabia. U long ruh u kapten jong ka Portugal kaba la ïoh rah teng ïa ka Euro Cup ha ka snem 2016. Haduh mynta u ïoh bat ïa ka nam world record kum u nongthep kol ba bun tam ha ka pyrthei haba ïalehkai na ka ri lane ka international goals. Bad kumjuh ruh ha ka Champions League u bat ïa ka world record da kaba u ïoh thep 180 gol. Mynta pat u Ronaldo u la pynpra sa kawei pat ka record ba kata ka dei ha ka liang jong ka YouTube. U Ronaldo u la pynpra ïa ka record jong uwei pat u YouTuber u Mister Beast uba ïoh ban kamai 10 million haduh 132 sngi. Katba ki subscribers ha ka YouTube jong u Ronaldo pat ki poi 10 million tang hapoh 12 kynta. Katkum ki record kiba la paw, la ïathuh ba kawei ka post u Ronaldo u kamai haduh 3.23 million US dollar kaba ryngkat bad kum palat 27 klur ha ka pisa India, kata ruh ha u snem 2023.